Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an ha kalimpung penkut burom bala pelong da kaseng khasi kemi maukar kabadai kabenta ban penkut ya ka jingrak healing ko snem jong kaseng kut snem kabala kenjo shispa arpun riu snem ha gane kasngi bakrau la ai ka burom kerpang shigi babun ki rangbah seng khasi ki bala no syniang na kabenta kan yam tenrai ka ri kenti khasi bat ka jingklan ka jat ben riu hapdeng kini kaburam bahe tam kalalit sya uba snipton kharakor ulong urang ba uba pau ha kaperthei thok kot khasi ubla thok bun teli ki kot halor nong penne riti khasi nyam tenrai ha imlang sahlang khasi bat unong ai jingmut sya kapateng ka baminta ikot jeng u lalong kilat ai jing hikai ha ki skul ha ki seng riti tenrai bat ha ki babun ki pat ba ki bathrang ban snothu shu shu sya phang ka tenrai jeng kari khasi Uderu unong yalam seng khasi ubaju ai jing hikai haki limpung unong pensyong scam ya ka akor khasi bat ubalong nuksa ka babha ha ka jing iet ya ka riti ka dustur bat ka tien tenrai. Ha gani kasngi ulawan shimbenta dala di ban pediang ya ka buram bat lasen ranang daki khun ha ka jing ya lingba ki kenram ki lindang ban rung syarunsan. Kiwe ki rangba balapan ko buram na lor uba Snipton kaseng khasi kemi kala ai buram ru ya ki weipat ki rangba ki bala no senyang ki benta ba pher kum ki jing hikai ya kapateng ya ki rangba ki bala khan lawan shim daki bahayeng hasem kum kadak ke jing buram Shushu da ka jing don lang jung ma weilat miki shilla menteri katnat ka kot ka kya Justice Hamar Singh thank you Meghalaya High Court pa im Dr. Balajit Singh Suim rangba himakai rim ki he seng khasi na kalyang ba pher seng kmi seng samla seng knthe seng kur bar ki seng shnang Kinong yalam seng khasi kila ong ba ki rangba ki bla pen ko buram ki dei ki din jat ba kerpang ki bla trei shitom ban penne ya kanyam tenrai bar ka jinglong khasi lakdo shairu ba ki jing trei shitom jong ki rangba ka dei kanong kenti ba jong ka jat ben riu la long kalat ban penne ya ka tip riu tip lei bar ka dei ka minsim ban tei ka jat ben riu bas kem ha kariti ka dustur Patin tinya ki apne hala kanong ring tubai kum kata jong ka ji thu yang syniang upin hei ubai lano da seng sikme hakini kasi ka arthritis kunai we araja arfusan ka ay kini kusna pintu buram da ka ji buram ba jing somu Bapak Pinsong Yeyi Imlang rangbah paya di Seng Kublai Shiblan Khod burom halor state but health department juga jela Meghalaya Shri Wainad Miki Shilla pai ba small high thakti Kublai Jual, but President
rangbah bidang toki renbai ha usnam kakandai spa new pulai du kandai pusan ilabat ko president ke governing body jang Shillong college ha usnam kakandai spa New Delhi, Kublai Shibun.